Ngadap na kajing sungo ibalay sa isin pat ni kapor ka mentay ka mga yo pat banya kren pat fi lengba ka ni ktien ka pa im ka badon bor ka jang try nong pat im jingi Jesus Christ. Ngadap na kajing sungo je fi ki ba ngap ki ba shashkor ka ktien ka jong blay ki ba ngap ti ka channel jong ka pot nat bat ba shashkor ya ka ktien ka jong blay na ka sngi ka sngi na ka por ka por. Ai kublay fi bang na dwai bu try nang ka khu fi bu try nang pen sla fi bu try nang ai bor fi utra de shisha unang penon kamro ya ka jingim ga jongpi na ka sgi cha ka sgi na ka menta ka buram jo una kar khu gi kon gi ti ga jongfi una kar khu gi kam gi jing tre gi jongfi una kar khu sho ya gi ai ki ba bha ga jingim ga jongfi ban nga ai ngo yu blai ba sai hi sien pa ka ni ka por nga yo ban ya kren ba pi de se don na peng jongfi ki ban snap ka sien ka ban kong ai ku blai lang i fi we ba ro ha ka teng u jisu ba nga nget ro maka nom day tang mentahan repinyay piteng ru man snap bat yay snap yaga ktin ga jong blay na kasngi siya kasngi ang ni ka por nga kwa ban pai na ktin ga jong blay yaga bangila ban yo sngo la ne gi wala ban yo i na yanes kal nong ban rio kani ga khot ka ban kong ter ka babal ka ong ni tangan puli ka ko makalong ka ong ni hadin kini ki ek ru jisu la let no sa shiliang ka duriao Galilea ka balong ka duriao Tiberias ru baru pai ba babon ula bot ya u naba kila yu i ki kamba ki ba ula le ha ki ba pang tiu jisu ula le kiu shaulum mananta ula shong lem ba ki sanran jang u tika niam ke jinglat ke jingkwai niam jang ki jiu kala jan haba u jisu te ula kmiet ya la ki kmat ba ula yu i u pai ba babon ula wan ha u ula ong o philip nang nong ni thit kpu ba kini kinya bam ya ka niti ula ong mentenju iu namar ula tip hi ya ka ba un sale ngasubang plat banga puli ka ktin ka jong blay play u jisu tenju ikstran gi jong u shu tenju ban pet ka reaction ka jong kina ka ba kikin le namar u jisu la dep tip lupa ya ka ba un le tadi ta ko abanong ifi ni ka sngi ka bamata fidon na ka jing ka jingim fidon na ka very tight spot mal ne ka ta ka jaka ka ba pimla ki shu ka jaka ka ba than fi poi ka ta ka jaka am ka ba jinjar sat shisha fi poi ni ka jaka am ka ba pimla lai shu am u jisu un kli fi ru fin le kom no tang ne kli wang nang no ngi ni thit kpu ba kini kini bam u kli shu ate na ki nang no ngi thit kpu ba kini kini bam but kini am kila sayong hingan yang ta u Philip lai tho u ars pasuka u puro nom dap yaki begini yo wat mar kendiat fi u Philip u de shakri u de sunran jong Jesus Christ u klat ya ka ga bo jisu ulong but ya ka bo jisu lapan le ukan mau ya kapisau harus pas sukaru mau ukpu namdap bagi dia bamat kendiat rumdap wong tadi ta lada hoi kabadan kam ga jim jongi ga spa ngidon kam mo ya kapisa ngidon kam ita ki eru bara bu jisu ong ga ta uni ukun mau ya kapisau ong me harus pas sukaru melate ban pendap lesi ngaku abang ifi ni kesini menta wan jige piong ladang adon ke pisate ladang adon mo ke spa ladang adon ke pau ladang adon jing em lesi ngalate ban lei na kata ke bangang adon bat hapa pindan em pi guslai te wan le kum no bangangam don ngaku abang ifi ni kesini wanum ken mau ya kata ke spa de kata ke bapila ban lei da kata ka bapipi don rekan mau ni ka wei bapindai badon ya ka spa kan mau bapidon ya ubaru spa ndai pidon ya ka spa ndai pidon ya ubaru spa ni yang ni bakidon ya jisu ubaru spa ndai bo urus spa ka pisa ndai ubaru spa ka bor kila de menong try medan memete try melai nga try men le hakan chaka bakin pai ju try ndagi pai man jika pisa ola da donte try lesi mo wat laga taro harus pasuka ngimla ban pendap bot kinya bam ru kimla ban ya bam kedang ban ya bam pahu ri tamar kendiat kinum dap ki ong tadi inta kan ke sngi kwa abanong ifi la fidon jinge ke jikim ke jong fi fidon kanu ke jinge ta kanu ke jinge le ke jikim ke jong pm wanu pe shakata ka ba pi
mudur bakata kala ban long ka jubab nam ta ka ji im ge jong fi pi pang wa nam ong ba dan doktor le se ula ban yarap nani ngam ong ba phim de ban le chu doktor ring le se pi shania no hau doktor te ba kan jado la pi dan doktor ba kan jamin sim ka abang fi la dan doktor jong ki doktor bola apin kia ai ka man sim bola kia ai ka do pi pai sha u tan kong ndi ba pin pai sha ki breu nani fi dan jike ka yo ka kot pin kan mau yo pisa fin kan mau se karam ke sya piong de sengan sim na karam mangan bil out ya de na mangan pelat ya de na ka jike ka ba no fi ni ka sngi ka bamanta ki senra na ka jaka ba kin kan mau yo try ki kan mau ban de ka pisa uwe ni ki senra ju Andrew para Simon Petros ong dan uwe kuna ang ni ubadan santli ki pu barli bar artli ki dokha Henry kita ki long ayu hap den kat ni so ni way there one Andrew mo upara jong Simon Petros long ni don way kuna ang ni ba uni kuna am udan tang artli kita ki dokha wat santli kita ki pu barli wong Henry ki long ayu hap den kat ni ki long ayu kita ningkong ni way upet ya kapisa ba uni way upet chau to kupu ba ki ong ki long ayu kita ars pak sukar melang pendap uni kupu badan hang neru tang artli kita gidok hasan li pun lem no kat ni pat ba san hajar ki rang ba ong tin ki jong blengi pe ini ki jing khen ki klet te bo jisu ula ban le e te ula ban pun roi ki klet no ek story ka ba manda ke jong ki kum no ba ki kpa jo ki la ya aga ta ka rikla kum no ba play open dap ki ki riu lak ngot man la ka sgi upen bam kedang yaki men step janmiet man lagasi hado saubos nam ubsa yaki kiklet ya kata kiklet yu blai kiklet yu tau bala baro kikimau ni kapisa kipet yu tau kupu yang endap ni kiklet bu try de pet yo pikum klet singala ban bu ini ke jingkran hang ni ke sngi pet yo pikum klet mo yo ba pi kum klet bu ta badan hajan jong pi udai ubale iki kamba tading tam lengba kan ke ji kai kan ke sngi ya kwa ban pen kan mau yang hilang baro badan ke iki ke jim ke jong pi dan ke jing duna kan ke jing ran kan ke jing don kam ya ka pi sung thu da ka bor breu da ka bor pisa da ka jing la ala de phim la su em kan mau bau jisu dan bat pi bagi jing tentang giwan gi jing kerdo giwan gi jing duna giwan mdei namar ba pi pin lei daladil ne ba pin persang ni dalade ba pin pelat dan ta ken ma bu jisuru ang pin le agno tading tau jisu uten ju ru yangi teng u e shwaya ngi ong kumno ne ngi le kumno ngi pai kmat nang kong shano na kwa ba nong fi ni kasngi man ta pai kmat nang kong shwa shau try wanung pai kemat cik beriau, wanung pai kemat cik pisah, wanung kemat cik tak ai ke pipi don, dari pecua sautrai, po sam ke, lalu kalau kita cik po sam ke, try medan am, jisu medan am, menle try ngetip menle, I know you can do it, I know you can do it, try. Kiklat ya kani kawai, o jisu shwai kaniru, open kalawan ya kata ka kiklat. Try ngetep pemela ban le ki kamba pun sien kum ki breu ngi kum klat no ban pai chau try ban pet chau jisu ban pet da ka dur ka po samar ke le se la dau jisu dan mo la dau kli le se mangi la tip menta kum ta mo bagi la yo si chai ka jing pen pau bo jisu de wei in jen la wen pet chau try no in po samar ke no try pidan try medan lagi medan tengah kata lalu try udah nak jingim kencengi pai bi shau namar hang ni ka ba abal ka ong namar ula tip hi ya ka ai ba un sale mau try ula de tip lupa ya ka ai ka ba un sale na ka bantai jong phi tading ta kwa ban ong fi dan kam ban khuslai ka ai ka eru pai ju jisu ong mai try ngatip ba men sale hi mame try ngatip ya ka ai ka ba men sale manung slai tading ta nam ta ki khon ki khti ho pila persang man ai ya ka
jing nang jing start ke bahatam filap besai ke bam ke di Yakub ke Sem jokin adong sedong filap pen piang lut tela dak nang don ke jing dunam se ki le lam wer se mo ki le runar ke jing ke jonki ong bitang ni ka wei de try me don em Tading tau try ubo pen kalaya ko syakawan ula ban pen kalaro ka donut sniu syaka donut bha ula ban pen ya yaki naga jingdum u pen ya yaki syaka jing shai naga jing bakla syaka jing bet u try ula de taka dau pet bi try me dana wanum kuslai kini kisranam kila mudurhi ban ya liwat dukan ne ban liwat kita ki jing ba maliwat ki pu kila asgo long wer ka khli ka jongki kumnom pendap kat ini upat bahasan hajar kat uni upat bahatan lek kumno try teng pa i ba ngi henry nas ngol tang ni ka wei kan ngi ban chu pa chu try pu san ke ong try me dana na temela ne ayu try pi kat ba pi man bangangai balado try udan kanam dan gijing le ran habu try udan ngini ibe ke buram jongo habu try udan ngini ibe ke kamba ke jongo habu try udan ngini ibe ke gijing le plang ke jongo habu try udan ngini ibe yagi eki ki ba crown yagi eki ki ba plang ta daw David ka sam si spa khat ndai ke dekat ba khat prago on to pen pet ki khamat jonga bangan yu i yagi eki ba plang naga an ge jongi tading tam bulsin ka khamat jongi ka matla bani iu jisu baudan hajan jongi ni matla bani i lapan thami tang tang ngi di ek jongi ka perthai ba ngi shu mutur ka ek ngi shu tieng ngi ka ek ngi shu perkhat kumar ka ek am ong try men danam na tip try men le ba na tip try men le tading da ka ban oi fi ka sngi ka bamanta ai ba ka khamat ba jaman sim ju fi kan yu try baudan hajan jong fi bat ba un le ba ya kata ka bahatam na ka banta jongpi na ka banta ki khon ki jongpi na ka ri ke jongi na ka banta ki longying ke jongi na ka banta ki ai ke baro utra la da tip lupa ke ai ke ba un sale tarang yam dan kaman kuslai ke ro ngin chu buat bi utra ko magi simran ki chu buat utra ki bi ki kamba halagasni bat ni i hang ne ba habu utra le ta kamba ga roi mi la ka mi to khpuna aim tip mi ilaga mi tu dok ham tip la sudap la gadap hadu pada tam sakha artu kuri de pada bautran da ule ke jim jofi unum le tang halemet ule palat hadu ba fi ko baksin jublai kong wan ai palat ban ya kata ka bafi pan palat ban ya kata ka bafi kerpat karkum kata ka bor ka batrai hapi kata ka bor ka jingai ka bor ka jishania ka jofi kata ka bor ka badan api banget butrai ula ban lem un le palat shisha palat ban ya kata ka bafi pan palat ban ya kata ka ba pi perkhat tongan pule ka ni ka por ka ni in Ephesus no balai ka ni ka khat ka arpo ka tiau tau bala ban le kham tam halor baro bangipan laningi perkhat kat bakum kata ka bor ka batrai hangi utrai ula ban le kham tam mud more ne extra palat ban ya kata ngipan laningi perkhat kat gum kata ka bor ka batrai hangi tadi ta ka ban ifi ni kesngi sapetna utrai ule palat unda kerku palat ifi unda pendap sisa kan ya ka jing kemen ya ka jing suk ka palat ya ka jing shempang baro pikus lai men ta utrai ngatip ba men pendap inga da ka jing suk pikus lai fi don panic attack fi don depression fi don kata ka jing ba menang yo thia fi don kata ka ani buan palat ki jing pang ha kata ka men sim ke jong fi ka jing mot ke jong fi namar ba aba pipet ya kata ka saudong saukot ke jong pi kata ke jing sudah ka ba pi bisem kata hi kala pen slide plat ifi dengan nget ani ke sngi men tau tran ker khu ya vi ong bai try me dan am pet chu try me dan am ban ma un sale bet ya kata ka ba un sale ma la tip lupa ya ka ba un le ngina dawai ni ka por menta try ngai ngo eme bagayo ene ka por ka ba kodor ban pen kan mau ko try na ka khtin ke jome ngai ngo try ni ka khtin ke jome ka ba me ai jing shai na ka por ka por ba me ai jing shai ban in sung thu ko try ka khtin ke jome ka khtin jome sha ka long jing bam ni ka ban sim ke jongi na sungo de try bang ni ka khtin ka long jing bam ko kon ra yangi lang baro ak ni ka por ko kon ra try bang snap ya ka
Try ki don be ki jing duna kin don be ko kona try kita ki jing don kam ka ba ngi don kam malaga sngi ba ka bor briu ngem la ban pendap dan ini try gini kon ki jame try ki ban pendap ka bai yeng ka bai school ka bai bam ka bai di ba bon kita ki jing don kam ba ki pet yang ni ka pisa ba ki don na try ka long kendiat But kalau kiem bah te try, dan apa yang juki ni kapor kimut bania tho ablay, kikuahi bania tho alam taga buram ke jami try, ni kim dan pisa ablay, kisu kuslay kata. Try dan apa yang juki kukrai kini ban kisumar ablay, ni kim dan pisa try. Kadawa de kilak, try ki kuslay kukran ki kuslay kata. Kadang ni ke jingdon kam bagi pet traga he apolat kata ke jingdon kam. Berkai bagi don naga keti ke jongki kalong thikum ta utau kupu bagi ta ki dok kha ke tangkan dia tetrai. Bang adwai kan ke sngi nam ta jongpi. Bau jisu udan hajan jongpi bat pet chu trai bat ong trai me don. Trai ya kan ke bang ngadon kendiat men penroi trai. Ya kan ke bang kendiat ngadon trai men penroi ngatip me don. Ba mela ban le ya kata ke bahatam. Mga try ngatip pamela ban le ki kamba mga da duai ngada karku ya pi kan ka ski film dai ban khuslai ya pi kan ka ski film dai ban ki jingun pinon kam ban kha khli ru am namar bau jisu dan ban le ka kamba an ka panta jang fi ya duai ngada karku ya pi wan khuslai wan jisu wan khuslai namar udan try bala ban le ki kamba wan penroi naga taga bakendia ka pi don un penroi bet unda kerkui pi unda pendap i kata kejing non kam ke jong pi kat kum kata kejing kan rai spa ke jong hau kres ka buram un pendap i kejing kerdo jong pi kata dua ngada kerkui pi kene kesni kan mabu trai dan ngai ibu jisu dan hang tu hajan jong pi non kam khuslai utrai un le bi ki kamba haga kertengu jisu ngadua ngada kerkui pi amen ba amen Try and go fi try nang le ki kamba ki jing imejong fi kubli shibun amen